boleh perlok mentang ini keren halor kapang kabak tak hadu kata-kata ya katu kenungut kisenang kibaya kendu ya kene kecingnya kata kalau ba kasamala barium junga kala ya to bat we pat usenang te hakum kene klimat ke ikba ngide ban le ki daw bat kumno ngin le ban pen bhai kalau we ngin keren halor kene kapang matang ini keren kong shwa ha ki daw mo pe ki daw ban kong pe pi perlok na du na yeng na du barang rit ngila lahi kai lupa yang iba ka kentei ke de ka kotor hadu kata-kata ba usrang ulong uba ubom ler hai eru ampe haba kun ka kun kentei ki okno ka kun kentei ka kun serang ka kun kentei ani kerku blei an hila kerku blei snak siar kawai le kane le kata genga kendo iko be kelong kemi ko okno ba ladun kun serang la sangut henry kampat ju kawai menuru ka kun kentei dap ka kun kentei sisnem kala kawai he ba namar blei kun serang ke iben kam junyo ko ri kun serang katang mayok ko kun kentai pat kala sarong hadu kata menta lari kitu kilong kemi ke badon tang kun serang sudah aja ayu kia ngorem hadu kata-kata ke melang salang ka iben ki bat kidon pat katu ni kilong kemi nak daw ke kun serang sudah kaya le ai sungkulai yanu ban yok sembai da ke ban yok kun kentai hadu kata ke jenglong jong kan ke dustur jingi yangi ki serang kala set kala hadu kata-kata ban aduk badang rit udan we padar uang ba haku we kejingya kenduk lang uang ba usa hapo pet ki kena hostel ki senrang tu uang mono ba ladawan ka keme ki kpa bat ka kun kentai ya ka kun kentai ki penriam karyam ka ba internet ka ba bha bat ka ba thet na ki showroom ki ba per henry habawan ukun senrang pat buan bu ikun senrang ka thet di ki jan ki ba napo surok na lentir sengkian napo badi lilam na kong balai kun kentai te ikop ban pong di lilam ya usan rang pat te ikop ban pong dagi septi ki badi di lilam hadu kat ni ke jing iben jong ka dustur jingi yangi ki kun senrang le setang ka to shwa ngin sai keren pat ha ka ke video ba ya ukun serang la kentai nadu kepok jong ka keme haduk bandayap la syakan tat te sibun ki iki bangin sai keren kumno ba usenrang kasi usyakan tat naduk na yeng te kata kalau naduk badang rit la penlong penrung lupa u ya kata kajing perkat baka kentai kalong ke bakordor ba usenrang ulong uba tat dor menta hadin ba uni usamla uni usenrang ula he udan ya katu kajing perkat ba kasamla kadon halor usrang udan hapo la kadai ke ba pabriu kadai ke borspa kadai ke ba kamdon kerdan dan kadai ke ba kam start usrang kam duna ki bro takadau ulong ula kain lupa ya ka ba kadon spa kadon kene katai ngale ngahaban lek bod ika syai yang kentai ngahaban lek kene ngahaban lek katai haban borbor ha kecing perkat jungi ki serang ngi perkat ba ngi haban pensung bha ba ya ka kentai kumba ukpa upen sengobha barbori ka keme kenang ba ka keme kan ombe una ga yeng kumtaru ukun haban perkat ba umdai melek bayok ka samla jung ka lek tiribiri wan menta kumba uperkat ba umdai lek bahe ya ki men ki parakan tai kumjuru ya ka samla la jong uperkat ya kita ki bro na ta kada kawan ra ya ki jing bekala sampai ya gitu video ka moong ba ka jing bekala usenrang ka ba pen herdor ya ka man senrang te ketu kolong ka jing bekala ka ba wan ra pat ya kan nu ya ka jing bekala ka ba huri hura ka ba lesi ka kentai lada kaya ya unu serang ubah kaya lang mencubuk mata kaya lang kasamla kaya lang bat we serang uni we serang ujam ringi ujam daw not bandon ya kaman rang ba barok kitu kijing bakala ke ba serang ule ha kijing bakala benta banokong benta baar benta balai ule lut bat haba ule lut bat haba ule lut kitu ki bro ka penlong ya ka kentai ban ngia yu ka penlong ya ka kentai ban om ie yu bat haba don we serang pat manta kalit ya kendu bat kaya lang no bat let's say hadin habut pat kaya no ini bat kaya tho no bat uni uwe pat om dai na kadau ba kam je ne bakalele handai na kadau ba kadustur jingi kala set kala ingi na kadau ba yangi klem lahi kai lupa bangi long ki senrang ki ba erngi ki ba edau kata kalong kowe na ki jing bakala ba ka kentai kaya no ya uni usenrang menta ka baar ka jikadau baar kalong na kadau kadustur jingi pi perlok kadustur jingi ka ong no pej bun kilong kemi hapok ka beri hunyu trap ki ong no ba ya ukun serang lajong ki ya pak pule ki pak le rap ki pak le apmasi ki pak le kene pak le katai no kata endau ulai Allah pat ki pak penmi na u na yeng betulun pok ka bala jot
petulun rap ka bala jot yo ban rai wahab ban lek chiyeng ka lok la jong kai la ben hadu kan ni henry ya kan ni ka kun kan thei pan ya kan ni ka kun kan thei ka kwa ban yo da u officer ka kwa ban yo da u banang bastat ka kwa ban yo da ki kun da ki ba he kerdan ka kwa ban yo da ki ba don spa don peu henry ya kun la jong kai la ben ka pha chite klem nong rim klem kan ni klem ka klem thli henry ya ka kun kan thei la jong ka kwa bakan yo da ku ba don spa ka hikai gumne ban pha wajutre ya utei ubaduk utei ubam dan kerdan utei ubabej utei ubakumne utei ubakumta kamju hikai ban jet ka hikai ban jet ya serang uba biang ban we pat ki serang pat ka hikai ban leben hebat ya ukun la jong pat kamju ya sumar kumbadai masum kumbakas kwa ya ki we pat kumbak kwa ba ki we ki serang ke de melong na ka bata ki kun sangka ta kadau kene ke jing dustur jing hi kala set kala ingin ta kadau sami ki kerum keram haduk kene ba hadin kene kesamla ka syam ya uni serang lek si uduk umdon jenang jistat lane u belek ki jing bakala ki baharukom ka eno ya uni serang ka ba kailang maswa bat kalek na pat we pat u serang. Let's say kita kidau kiba ngilak pani keren manta. Hey how let's say don pat kiwe kidau mau sampai kita video ki jing bakala ki serang lane kan osin ban phone ka jing text phone pelat ka pelong ki sira kan thai ban nya no ya ka kan thai ban nya no ya u senrang hoi kita hi kidau let's say kita hi kidau ki bakam kongsan barabor ha ka jing dei samla namar baka kemehi ko ong me power jumon ya utei ubakumta bat haba ka thai ka khang ka khun pat ka ko ngu no ya ka kemi kata kadau ka wara ya ka jing kurum keram menta ke ke jing kata na kum kini ke jing apat pi hakum kini klimat une uperlok jingi uba pet une uperlok jingi uba syat lani uba syai aka kantai ula ka samla ju ka le tho bat we pat menta une samla ule kum no menta ka jing jam ngeu ka jing ngosi ka jing ktang dot nut haudu kata ka ban kong ka jing bakala ka ba ule nang syu ban je ki we pat ki kantai ka nungut ki perlok serang ki banga ngala ya kando bakim trek syu ban tho kim trek syu ban lang samla tang na ka daw ba ka we ka kantai ka syat tang na ka daw ba ka we kantai ka le tho ba we kim trek syu ban yo samla na ka daw ba ki ting boyok ka ni kalau kemni perlok kata kalau mau kala dan sibun ki ketai ba dan takkan dengan keting kenengot ki ketai ki basniu bar ki ketai ki ba kwan bar belong kum tahan dan sibun ru ki ketai ki ba te pidai ban de belong ubri ubasulut baik dan sibun ki ba dikiat no baik dikiat kan nungut ki perlok senrang ki ba phone nga ki betek singa ki yam ki sngusi ki sngu thang ki ong bak kerjan nganle kumno ken ka samla jenga kesat samla ba ngai lang maswa kala itho kala ita kila poi se ka dikiat kila poi sini kila poi ki plop nak ke jumpule ki plop nak ka pulom ka teri ka tak ki kim nang syuk ban bam bamdi ki pang ki krau kene ke jing ka bakia kenduk ka balai ke jing bakala kalong ba kim nang syuk ru ban lai teri ban lai kata kim nang syuk ban ki baro ki pulom no ha ka jing im ka jungki menta dan syu ba hadin ba ka thai kala le ba he ki kala le man ki dan ki senrang ki ba bakala ki long ba ki penlong no yala de ban le ben ban shim no ban le ben ye ki we pat ki thai ki ba pa kum ka ne ka long ka jing bakala ki ba ngi ki serang ngi ya kenduk no bat ku ne serang ubala kenduk ya kene ka jinge nang su ban don ye kata ka nong rim ka ba scam hadin habut u shong bat no kan na uding bas bahami kisok ki bahana uding bas new mi kisok ki bas new bat uni u perlok serang jingi ukalana u banlong uding u bas new bat hadin u susong cheni stai ulai tai kulmar lek kene lek katai bat ka jingim ka turmur bat ka jingim ka tak bat ki khon ki bami na uru ki jam ringi ki jam daw bat ka tak sisa ya kata ka jingim jong ya ka jingim jong ki we pat jong ki pateng ke bimi na kene na kum ni u perlok jingi ba kenduk ya kene ka jinge